man ong EP. Menen ki pulet ki wan hi repi tek ka par pi tang som. Kong I ba si sai da nang ni. Kublai perlok sasisian pat hagane ke janmiat ngap yang sngopai pi baro syakane ka benta jong kane ke thop bernya bat iba karmel te kane ke por ngidon ya kane ka interview ka banginyo bane syem benta bat ka wei ke film ka bangilai apa kemang ka ba ade kala chok ba kane kata ka film ba ka kerteng jong kata ka film ngatrai baro film sngo ka de ka daw te kane ke por ngadon hang ni rengkat bat nga ya I ba Kiki Garat I balong I director kumju ru ya I ting shop jongi I papau I ba Apirah dok todong mo bat kumju ru ya I puran jongi I kong wan ri pengru te hakani ka por kuble sibon mo ba pila ya pois kanika por ba pila ai kanika por ka jong pi kandiat banyadon kan bangi mo te hak bedi bat kanika film kat nu snam ka por kat nu pila shim hak ba pi shoot I kanika film Ka film macam siya kam ju bampor ya ka longi dari shoot film ni bonsin ka siya bampor besi snap tambah dapoi pada hane kan daw long kala poi hadu arsnam mah arsnam puram tai tambah long kata ru badon lang tu ka lockdown um to te kala awit ngirum yo sudah trip covid mo covid hakabedi bukan ka film ti kabamut ba ngam syukwa kali ya I ba Apira mah ba Apira belong teng shop pa ka film mah ti ki ka scene ka ba pi sno tanap ba ti ka ba pi I ba ti scene ba yai pen kan ma pi hakan ka film Banong manjit teng iwi te kan long bayan arba kibon kisin ba masutna ba pi amba mtama ba kadika try ka sin ba kampat kamau yang aga dika to sin ba first time makendu ya karakter jong I kongwandi ma hoi ka ko por bang ya kumnu ya kendu nokong ka dika jing dom ba jing le start jonga ba kumta kan kidon kita jing ya dom ni jing exchange kita ki jing tem mala menong ma mesti tem directly ta mala long kata ko por kan ini nang batai ngap ngomong batai ba kumta tetet tai sin rang kum ma ha nang don semua manga beli di manga itu manga manga para hangamai lah orang wak tin itu dia jing sim hangamai itu por karakter jungnya tak por kan kalau mta tak nanti dai pai makam pertama tin nakalian jo I puran I kongwanri kai ka scene ka ba pensa aja kan mau sa FI do manta ba ka scene te kadai ba kham bangas ngutenat mga te kadai ba kham long Tela daya kata ka scene padala da nga batay na gibre sa tema. Bidang kuat ban buri syua. Toh. Tengah kuat ban buri syua. Ya ka biang ni gibre kin ye terang dik mo banyo dai ta ka biang ba. Buri save the best for the last. Dai. Ta sultanat ka pilaun batay kin ka konsep jong kani ka film. Hagni ka film kan daw kendiat ngila wanra ha pedeng long pansyong de child abuse la long hagata ka duru te longim da target than ra hagata child abuse tambah ka don hi te long ka kane ka film kala longila persyang kham ngila persyang sebab pelat pan nong pen pher no anaki story ki bangila adap kan te long kala abon kala don lang ka ki child abuse anta kala don lang ha pedeng ki silok kala include lang but family but katu hi problem apa jong ni ka film ta kadang ngi ai kerteng no kadang kenang ba kadon imat kadon bet ka kadang kan ban saja ki kai ka simo kibun ki dialog ki ba fil akran mo kam tam le kom ubu aktor lam khamat mo te ka ka dialog nan ka ka kentien ka ba pikiran ka ba kam smotion hapi ta ka ba kam pen kadang kam pen show jing mot hapi ka ba shan ka don jong pi kata ka kentien ka pilap itu dialog pi nganong ba ki dialog mga kwa pan namba kan film ko ba ongi manero kini ki ala don arsnem te kala kam slam te makam kan mau bha te kala kam klet ba kadi kata kapat ngan batai bangi kedu first time ya karakter jong puron habang ong ladi ka one way na two way na three ro madap kan ngas thu manga kan bali balan ma pi something kum tan ka dai bi katai ba onga
atau bandang ya shrut mengi kan first time ya shrut mengi sang dari dia shrut kayaknya tak film tak power hot tak kata ya pakam setengah ngamut ngak syukur mau ba remind me kata kaju mentan Tena kalian ji kong wan ri pat. Nakaliang jonga kadan ka way ka dialogue kumba onga kata kadai ka scene banga smutanat ru jonga ni ka film ka kham ru khandian te ka dialogue te ka khamlong kumno nom khamlong ne ka khamlong dom khamlong root ma khamlong dom te ka dialogue ka longgom ni obale mela klet se anga ka lok jong me ne mela dan tengah apa lah ne ba mem isthu syo ka lok la jong ru Teh ka sopan ya kriat semua. dan bu dan suwe utun shop ma arman udan hang ni temur film la bente per yenu direct kata pat mo la bente ai direct tu unu utun shop direct kata dialog banong gum tahi kani ka dialog ka la bandai uya rabiam la bandai arman disyar ne la bandai pira dotdang ne la bandai badan kikiru hajan mula betul ma kumbaka aku pun mi sya ke bangon Gede. Kabar langsung share kai tengar wasngap ya kata jikran fi mentan su. Banyak keret lah dia. Ni. Tesu tenat moy kata ka i jong pi. Ti hakabedi barkan ni ka film mo ko mapiong. Ti hakajinya jong ka long pan proses ya ka. Kumba pinyo ek certificate mo kum ki certificate board of film production. Ti ki ba pi haban ne. Hakani banyo ya ka certificate long kam pun kam than re namar ba ngi sudon kam bai ban semet tangki affidavit ta kidon ki ka jong ka script ru ngi hap semet da ka ba kam engi namar ba ngi hap translate ben parang ya ka full script bai ya ka screenplay bro kha ngi hap translate da parang te dei tang ka tai ba kham sem jing ya ingin re lai na ka ta ka kasuk ban apply ha ti kumbangi usngo ngo kumai thu phi ki ong ba ha be dei ban pihak ban pha sha bang dei phi ong ba ka dei ka film ka baning kong tan nei ba phing yo ban le ki la ban batai hoi ke UFO mo ka ba mut ka ba pihak ban apply ka ta sha ba shapo Mumbai ha ya ka ni ngi hab ka kani ka format ru kal apher mo gila lambir kinang namar ba kani ka format ba kipan ru kade bai format bamla ban play ha phone ane ha kono bamla ban play ka la bai ban play bai tang ha ka jongki bai ka ba bai jongki te ka ba ka khamjing jar bat ka ha ka ke leng pade long ka best pade film khasi namar ba manta kumban syong ba film khasi menta namar ba kila ya de ta system long kala kham suk ingi ro ban improve ru ka kam namar ba ka kila pha ya ingi ha kata ka dur am bangin ha pha se ka ya ka film jongi se Mumbai te na ki pade kin sa play ba ya ka film jongi but kala ru ba long ka syong ha ka mon jongi bangila ban pen i whole India na ka ba ngi mon tambah ya kata pada ngimpat lah film ta namar ngidang sedang ngimpat ngin sa persyang pada ngin sa dari badan kumpi ban hoi pen poi sa Bangalore sa Delhi te pen poi sa baru kan amri tang ni coba la ban pen poi kiwi ro ta ti kamut pila don de am phi ka plan ba phin kinu ki state sapo India ki ba phi don ka jing thmu ya ka ban pen poi ka film long light no la ka jong ka jela kan menta ka bangi plan hi de ka we de Bangalore nang ta kuma Delhi ro ngi plan hi menta te longin sampai tambangi target bichwa gitu babun khasi thara yole se lingba gitu pade yole se kiwi ki benri ruki rung gi pe to pe kai film jong khasi long bung lo te kami lanti ba we ki pade kan sa urlong hi em ki jing tristom ki kin sawan rahi so jing job mo kan ni la tristom mo te so tana te hakabedi bakata ka eika kubor ka ba kani ka film kadan ban ai sha ki nong pe so pai ba ka ya ka kubor long mentang empat la tan ban batai namar ba dapila pej pinsa stui ka de ge kubor ba mi nang to tambah syukur ma ba ka dondak jengkli ka dau te ka da pipej pinsa stui ba
bon sen ha ka family ka shay mi be ka problem tambah ngim la pada banjaj kadau iu ya le se ngila panong bet yang sepang ba bon sin kini ka broken family ka bon ke wana ki problems te kani ka film kan pani king ba Company. khamtam mo ki single parents ana ki kupa ne ka kami ba don bhabri khona jang bam don chu ka kami ne ukpam don chu ka ba dei ma kum ka jinjar khamtam nam tai ti khulung mut ka dei ka ti ka ta ni ma bon sini ka long ta society ro belong ting mo ka kami ka ri marwei khon katai ka di kamin mut na kwa bantip bit mo ngam di pati whole thing itai di kamba 40% jong film adi kata hoi mut kata la bonong kai hoi ta song tanat ne kata film tika ka jing thmu ka jong phi la nu ba phi ong man palai yak ni film jing thmu ya kani ka film ngin pelaj no la arp sandrik ne November ha la jani ade la jan gisi tak dei te la jan gisi tak dei arp santar udah bamba ngambak lagi deh itu kisi cherry blossom deh kide kita hi kide kita hi kisi ha Dia swaban lek cherry blossom man percaya ke film ke. lani kila amlek cherry blossom sawan dia adung yo buji ran nan adung yo buji ran nan Tapi kata kisho te gilong umtahi khatway beje baar beje basan badbanyaw. hoi te kadon any kila banwan kan any timing klak chuan Murchu yarap yang ini mah mengilai persang ila arsnem la jan ngana kain la jan la isnem man arpo lai man ni kamat la Aslam layan persiang mo layan le buj bat bor barok kat badan mo dan song tanat de kata ka jing persiang ka jong pi wat hapa deng kitu ki mo jing ja tam kham tam nu ha po jingwan ka khalam tri phila Pois lutas aman abstang man release kadon ko incident ling batai pang tu truck incident kalau mungkin batai fi ngadan ko ikani ka auto truck mala banong hatu par ngi sio hi kani ka permission na ba ngi dan construction ki sha hi na government ba ki beri basang construction kila sha to par kila asang man sha ban le construction ban taying tesem te kadon ko truck me shibu ta shibu ki tiar kan to bangi pala Now kapat mong show na ba I mo hata kapon kita kam kerki ban pendap ta kasin ya perkhat hap pendap ta kasin tengnya shim hata kapon yo na ita kata kapor bapli director producer jong hap shang hadin truck tengah hap nyat itai auto truck bandi shang bani ladi handyman ilong handyman oh lalom ta lalom ho handy woman exactly handy woman apa itu te mod kalau mta phni tempat kemudian batan atau pun kam kenjai Kan namat ba katu kopor ka dei kopor ba shu jau slap malu mala te kiki la shong hadin bad I haban ka ada plastik oh ka plastik dapat itu pun sin action pinong sya ni haduk ani bapliki aktor aktris producer kasi haduk ani kilong okay haduk minor chu tak jingrai amle melarang ni lebet na ba menekam jadi dari kan ka film kan iu de mentajung mangin penbahagian dekat balan dengan kemau itu senario mah biar datang tempat kerja atau kapon kam kerja ko bedi plastik ko be de plastic ha dari bapitan tu por pernah beton tempat dan behind the scenes tu por di beton tel director BH plastik ngiru la long be ketika kam tu mah kadai ka kam de ban se yang apa kadai le kalau kumnu ro aba nile ban penbah mah di song tanat kata ka mo pia thu kita ki insiden ki belum ki bos tanat ki jing mo ki jing ya lenti shooting te kanu teli ki jing ruai ki ba pi don nak ni ka film hagani ka film la don lightly jing rai long ki ba khmat du jing rai te de gitu hi ka daw bat kani bangin sepelaj la shai oh la shai sa palai mo la shai ngin sepelaj ka e ka teng jong kata ka jing ruai jing ayu jing ayu tu jadi lah compare ni kam di situ jing age kum tu kan balong typical lari kam jing age compare kan ni kani ta kumai badan hai Tika mo ikini ki jing ruai phi tho hi ne manu em ya ka kawai ka jing artli jing rai tho phiramawa bat kawai pat ga jing rai la tho lang bat phiramawa hi bat I sanat basai mo dai ha itu
best Arngot kinong tho. Pio unong tho pira mawa Pio unong ak pira dokter dok Laya day ba. Kalau ada ipai kan mo tika ai ka chemistry ke jong pi apa ding jong pi arngot kai haba pi ak film kasung kalong kumno mo nakapos mo si i bahabat ki film ki baki ak kini arngot am ka suka wat mangi ki bapek du te oh baru Pasal macam syok jengi nyon tu. Teh tahu kilak wan batai kendiat habis. Batai mangana batai syok i ba kiking ni. Batai mau syok kan kinong ak. Nyimut batai ba tharai kelang bangilang comfortable ban naw ngilang nadu ka kwen kadang wi ka film ro mswang ngilang mun le kong ka kham seiso te ding ipon hapo khandai la no. Khandai la kam dolong romantic ro kata ka dei katuli bon jing dom actually tole. Ding ipoi romantic tharai teng hapo ka jingim ro kalong Wat mata ni kadang ro kalong nganong no hoi hapo ki jing ruai kalong kata chemistry ngai. Hajing ruai ki ma. Bag real story ka film kom jona jing actually. Tamba ngasu ka chemistry kaya yo na ba ngam tep thrangnya nya plan ni mat baka atat ki pe te tingirnya bangisuk imat bani ak iwi te sakoi ka pani ba tharai ka ngila pentebit hadu kata baki beri yang kumbau ma phi ma hadu ngatik ting la shot jing lang ngana kumpet mengapa itai bai nya kum tamut ngiko am kata ban pote ban mi man ki beri bapet ba hoi ka jing i ka di balang kum ni kan bat la ngi post ni tang kumbasan minute madam tamba at least in live haiti moment mo bong live in that moment of love and bliss kada Tanah kalian jong i ba kiki ko munong sina unong tau director si Kayak ka bapi. Kayak ka bapi dan ban ong nakaliang jo pipat. Nga nakaliang jong akong director long nomor ba nadu ba ngapoy hin sini sesulong ngipoy sedang sina film. Te hawa ngila ju ya trema ba 30 te la trailang ba 30 besai mai tu ba akha film pengop. Ha. Te hagu tu hi ko por bangi poi sesulong ngi sedang bersinai ka film pengop. Tingi poi khot noi 30 te hang tu ya pedeng bangi shoot ka film. Te ngapoi ya tre kam no bat phiragen. Haga film khandai lat. Te ngapade long haga tai ba ngapoi pej ya rukom acting jong phira. Te ngapej ba dream hisha ban akma. Te ngapersang no ban khot kenya ka pengop. Te namar bah khandai lat te kumbai ong kamran re ta ka jing i ma. Te din nga dapo he pengop pade la ngilas dang shoot ka ta ka scene jong i bat 3C gum to. Te ngapej kawan dur long ka eba nga kwa nga yo te ye ka tu chemistry ye ka action long ka eba nga kwa nga yo te hang tu pade ha ka nama ha pengop yo ak bentang hendiat te ha ka tu ka ji i jong ba itrim banak te nga poi ong noi i o phi ngam khon noi phi se ka film mo te ndala khot ta ka ha ka film jingim to la khot pade bat lap ni kendu bat wan ri te Hoi tambah haga jingim la compare ke. Jingim yo to romantic. Layo tu jingim. Jadi tu poe haga jingim hi ngasdang ban yu i gain tu chemistry ka internet te long ka kawan te. Ha kawan. Te try kadai ka acting jong ki try. Ba poe ong hi ga ban chim chim. Kamu PUE ni kong ya i ba phira ka film pengop. Haga khandai. Oh ka khandai lat mo. Ha khandai lat phi sakhot i. Long ala i haga tu film sasisi ma. Jong koman. Tambah haga tu ngam pada stu than nomor ngadang i betang. Nomor ngam pada i ha real life ngadang i betang haga film. Hadu de poe khandai lat hinga sedang bani i kanya acting jong i. Te kalong bet ba kat sebubu ya hap te. Ha. Kalau Kat sebubu. Ya hap. Ngaso ya. Tengah semupiat ya. Sedih ulang, sekelar ulang, keperuar ulang. Upiat bakal special pada. Kabas kan, kabiang em bagi yo kum kita ki teng shop kum. So you la long manager mo manager te hapo football phela habo be the best players forward te kum ta ha wan again ha prung shot kita kar bada i o kini bas ko gol de bo kini ki angot forward be kum ta te tambah kadi taka on screen ken ba Ibu big striker ki bas cam kan. bas kem habo nada ba bekam Iban karbet ya gol. season pass ini ke ball gila kum ta kan
perunggul mah. La ale badan kam playmaker sya ale bo. Ni persang ting dan ngimes ngim tembangin persang ni kata. Em tong ba ka best ma. Ta ka mo ka jing yu i ka jong phi ka long ba phi ini kong na ka to ka film khandai la dai. Ti nang ta pisa. Khot i sya ka to ka film kon ngam dai. Ti na khandai la phi pan ngam mo. Pen ngop pe nang tu haru Pan ngam be hadu na poi sya ka da. Em na pengop ngil ai sekejing em Oh, kenya. ai ka jing yu khniat. Ai jing em khniat tu poi sya ka da. Ke ka da. Kayak kita pada panggil khot. Ani best ma. Ti kamot ka ni ka film jong phi ko ma phi ong phin sa palai ha ka arpsan tarik ni. Te hai phi ke ha ka kanu ka cinema hall ka bale se phi dan jitu mo man palai. Kesenama mentang ngidang yo asal tangga biju hi namar pa ngi persyang ya galeria ro tamba galeria ka kim lachu ko hall. Tingi pada ngi la yo ba terik absen terik tingi mla si ban puspon tingi ban pen i ba ke ha biju. Tai te galeria pada ngin se pej hadian lom. Kam chung shit di biju hi no. Kumba plai mah. Kadai. Kalau kompet film te da pej te kham song shit biju hi nama real cinema ke ngi khot. Real experience. Your experience. Pini od dak kiting ting dan untuk pokok pini asung ka direct ka jing sya ben ni jing sya ro yo asung piap accept kan. Kumbang kritik mah yo direct. Kitu ki non comments ba fi i YouTube ro ki wan lang ba han ki comments ba live ba. Hang tu pini live. Ngamun perong ting ting ba kimla mentep bangi ting ting per blackout hang tu pohol ngi dan ting ting hadin ro. Ngi asung ke iki tabang ngi hoi dan ting ngi asung keren ke tabang mentap ngi la arben dekas kan ni kasini do jungi kita ong ngi ra so i tan sho. Ong kum tu kameli so ke ba mo ngi su kemen tang baki awan kan. Kameli ki om ngi kemen tang ngi long grateful la menang ma ki awan. Nama ha film hi da khen dam don hi gitu. Kamlong hi ra. Em namar ba ka kadai kata hi namar ba habaki don ki ba keren ikum to kalong isu thu. Hai. Tang ba pilawan ko ba kinwan shwa. Di musungo kilawan te tang kata. Ma kil apply ka por ki kenian argenta macam hang tu ban pej yang hi. Ngadon kajing kermen ka bas kam ba ngat kan ka film jong phi kan. Super hit. Ngiru mende bangi kerman kanun ke film bangi le mo nga berwarina bad kikiru kerman bangin iyo mo nga upload bad buj bad bor bad pisar mo mende kata ro ngap yo Hai. Bor sor bad bisa. Kerman bi kata kan ani mo Kata he. Ti ka ai ka ba phi da se nakaleng jo phi dan ban ong sheki paj ba ha ka be di bad kan ka film ka ba phi sepat mi. Te nakaliang jongi ka Kiki Garot Studio ngi pan jingkershan ngi kerpat red ep ba perlok ba pin yawan ai jingkershan ni ya kani ka film ka daw trai baro na preng jumpi baro philaya ap kami lenti trai ni ka film bat nakaliang jongi ro ka tim jongi la persyang hadu kata-kata ban penbha ya ka kambang ile te kani ka jing penbha jongi ka kambang ile ru kam dei bang yang penbha ya ngi ya ka studio jongi ya ngi ki ba don lang hendai ka kambang ile ka dei be ka kambang ile na mata jumpi namar ba pin sawan pej ya ka film te kami lenti ba tapi pej ni ka film pinam ba bere ba pirung ba pipulut ya kata ka por jumpi ha ka tu ka film ha cinema te ni kami lenti ba pin ai jing kershan yangi ba pin one pej ya ka film ha ka arpsan trek kublai shibon Ti ta shua kentang ya wai mo shua bangin sa tangkut no ya kan ka jinge kendu jongi ya kan ka por te pila perkhat ki kamut ka ngamon ong ka timing ka por pa pin pani ni film adu kan baji ka timing hadu mentang empat ya penbej ra ba try biju te marsin kide gitu hi ki khatway gitu hi te kamut ya ka kamut lai la ne sausin pina pani ba sausin lami yo ada bagi yo susu baki wan kershan te trai sansin ro mo ma ko mi apa tadi wi film bar superhit rumah ya don ro kenai biji rang pani men da ka superhit ngirung iman se ga demand ki brio kan kata ti kubre shibon ya phi ba Kiki Garot i belong nong sna jong ni film kum juru i ba phi ramo i belong tong shop ubah shop lam khamat kum ju i kong wandri pungro i puron lam khamat jong ni ka film kubre shibon ni ka por ka jong phi ti sa si sien pat perlok ni ai kubre ye phi baro ba phi le sha bat ni ban pet ye ka ni ka interview ka ni ka por ti ngets kem phi ru phi nang kershan ya kan ni ka film kam tan ka ban sapan mi ha ka ar phosan tarik mo ko pi ti ar phosan tarik sapan mi ti kerpat ru ye phi ba ba sko ba ban se wan hi ka ban pet ye ka ni ka film ka ba le se mo di ka film ka ba ki ba
Snala, jendor lai senam. Te ngingi skamba. Kam super hit mo. Te kebeli sibuan kan ini. Adalah kadang kamal ong EP. Menen ki pulet ki wan hi rapi teka khapar pitang som. Kong i, pwede siya ito nung niya.